出国那个 Schlemm 中有农山戏嘛。 nakaliang jong ka Central Executive Committee jong ka jong ni ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ngilai syong ya ka jingalang hadin ba ngilai shim ya kini kimat ki badai bat ka jinge je ki ba ki malik ngani ki try kali bat kini ki drivers ki ya kendu ha ke jingyai denti jongki ban kit ya ki mar ki mata ban det khayi ki jongki ha ka denti ya ki surok bat ki jingya kendu kolong kumbang la shimi ki isu ki por lo menchwa ka jingi tumku kol ka jingya kendu jingyai kolong ha bede bat kane ka jing shim khajna palat nakaliang jong ka council ya ki kali ki bakit jingkit ki bakamai ka ji da kini ki paradok ki parasnam jongi ki badon ha kani ka barokhoi kani gari kasi ki jungi te ka jingshim ka bu jong kini ki get nilara ya kani ki issue na ka por but nakaliang jongi dangshen ngi wan ya kendu but UCM but akaji kendu jong CM da ki noyalam ki jongi ngila ya keren but CM but ngila pan ya UCM ya kilis ba hakandu kadur ngin siu ya kapisa sya kiniki khadop lum khajna jong ka council but ngikwa ban pan i ba ya unu ujat mar in ba ngikit nakaliang ginong khayi in sim kumno ba ya ujat mar ba kumno in sim katno hanrai ka ka ba susi kolong ba nakaliang jong chief executive members jong ka council ula kantat mardor ban ay ya kataka ya takalis nakaliang ju ba uang ba ngimdon kum katakalis nakaliang ju komut ba syam bulis ruem ban sim katno kador ya unu ujat ma dan nakaliang ngajongi ngidap da kajing sosi ha jing keren jong kane ka komiti ka balong mentakasi ba kane ka pen i ya ka jinglong bomdon jiki kli ta ki members lani ginong ni khamat jongi sya ka council bahaba ki bu ya ki kerdobru kapau ba ki bu da kajing bom perkhat bat ki shubu ba yi kerdob tang ban yo lumpisa na banta kajing don kam ka jongki bat klam da ya imat lengba ka polisi trekam ka ba don haka council bat hadin nakaliang jongi bangilapan ya takalis uklam ai dan nakaliang jongi ngila penbor bat ngila karpat ya CM juga konsil bakum bangila yang scam nadu menshwa baka nakaliang jong ka asosian kala om syai ya CM bat ya ka konsil bakawai bas no ba papishim ya ka khajna na ki kerdop ba filum kalong ba phimdei banshim palat phimdei banshim kabu ba nakawi kakali ngihab ban lum khajna hadu shpau bat khatsan sin hadu ban yak langba na west kasil east kasil hadu ban poi ri boy ka uju ka wei ka kali ka ban siu da ki phausin tanga ka ju ka git jongka konsil te na kaliang habade wat kani na kaliang jong UCM ong pun ban yangi namar ngi haban sim pisabet na pi namar ba pikit illegal te ka ka bahadin bangilawan ye kendu bat ki paradokot bahadin bangile slok bat ki paradokot aka komiti jong ka konsil kalong bahadin mengikli ba ya ki kalong ba ngila tip syai ban sutu syai ba undon weru udukot lani members jong asion ubakit illegal ruem ngila kali ya ki ba yo ba pikum kit kiat lani pikit drugs lani pikit kino kilong persya ya ka sorkar herena kali ngajong ki ngila kan syai ba undon gumita henry hadu kini gisngi pinalap ida lagi jong ikmat na try pi ki press ki media pidon lang ni ba nakaliang jongi ki kali ki trok ba ki yat adu kini si ki kitbet ya ki mar ki ba ya khayi kumalong lem ki we ki mar khayi henry nakaliang ngisosi ya jingkran jong siam wong syai be jangi sikentin wong be ngi hapan bugit ngi hapan simpisa ya pi namar ba pikir illegal tenga ngai i ga jonga kalong ka jing i jongi ka siani barakowe ngi i ba hadu katne ka jing herdor jong ka konsil ka jongi haba ya ka konsil
Ya kat konsil la ai kerpang ha ka konsil yang dari India ru. Ban shna ain kerpang. Lengba ka 6 kedil. Wat na kaliang kita ki Dakar. Mong ikeno bagi di Dakar. Ki badai naduk na Delhi, ki badai naduk na stai na jangai ba. Ki yo iya kata ka jingdon kam na benta kata ka ain ka bakar pang yang i kita kiripai. Harengi isai ba benta. Bagi ne ki member jong ka konsil menta ki punan kam ya ka ying jo ka konsil. Ya kat konsil kalong baik tangga jakalung pisah. Ki syuab baik lanu ba ka sarkar India lani ka kot kan khang. Ya ki nu ki jingkang. Ki khang i uding yo oh nama rasa khang ding. Ngingim ta ngim lai bu get no krong pisah no ki trok ding. La sa khang yo runga ki ong em ngim lai takadaw bangin shu bu get no ban krong pisah na ki trok runga. La khang yu do yong ki oh menta la khang do yong. Takamut bangi menta ngidon kam yo ya kalat ban kamai pisah. Bu nudo ka gate ban syukrong bisa nangi. Te kadon tingmut ayu bangin don ya kat konsil lada yagi ain la syupen trekam la syu shna pisah baik kajing don jo ka an jo ka la rai da ka ying bisar bron burom la rai da ka central government kamut ka bakut ke jongki kolong tang ban penbu da gate ban syukrong bisa baik nangi. Te kam don tingmut ai syu ban bu ya konsil. Dai na ka ne ka daw ba ki barjala la ne ki nongwei kiyo i ya kajing trot jong ka konsil ka ba ka junun kam jong ka kalong bay tang nam ta ka pisabe nakadaw ba sami kini giji sak ren ben ya ka konsil lagi ni kisni nakakadaw ba kibru ba kapor manta ki du ji shani a konsil namar ba ki member jongi kim don kata ka jingkit kli na ka banta ka jongi ki ba im ha kan ka hakari ka si jongi ba ka jingpet jo kan ka konsil te na kaliang nga jonga nga so ban ong ban penpau hang niru ba ka konsil menta kayele shitom ban nyon mo yele shitom menta ban nyon ban pentron lani ban wok kejak ya kani ga asyan ga jongi nan kong nang shop na kaliang ga jongki kila sedang ban terwa yang ida ka pisah ya kinong yalam lani ki dekot jong ga asyan na kaliang jongi ya kataru ngila kantai hadin na kata kila berngem bersit yang iru harai na kaliang ga jongi ya kataru ni klamram din ban yat be ya ka hok jongi bengi dawa menta kami sa kabanta kalong ba nakikatu kat ni kila pha yang i ban penwit ya kani ka asen ga jongi mo ba ka jingyat dan ti ga jongi da ka jing tho ba kumni bat kumtai hanrai habadai ba kani ka bantaru na kali jongi yang scam ban dawa bet ya kani ka hok ba ka konsil ka devan ai ka hok yang i wat la ka taru menta kami wat na kali jo konsil menta langba ki gate ba ki bu bakin bu ka jingya pat ya pedeng ki malik lagi try kali ba ki driver menta badan katu kani ladon gajing terwa na kinong penyat git ba lada mi don menta bangi ya ki kali ki jongpi ngin sim no khandiat lada phi mi trelang bangi ya ki kali jongpi ngin sim bet kat ka bangi ngomon lani ngin sim mi ya phi ka fan ka ba dan na kali nga jongi ngi so ong ba kani ka jing trekam lani ka jing tre storm yo konsil ngi so ong ba ino yarap no sap no ki jing dawa ki jongi mangi dawa ya ka ba deyok ba kini ki ai an ki ba nakaliang jong phi phile lani phi shna ya kita ki polisi ki jong phi ban pen kalan nakaliang jong ngim pediang henry to simno to shongno na ka banta ka jing bha jong ki pai ba ki ba yat ki ba khayi ki ba pateng ha uput sam jong pe joka konsel bat ka mentang i ka pas new palat menta ya kani ka konsel golong ba ki bu ya ki get haman la ka konsensi jong way ang disni debe mo menta na kaliang jong kikibu ba man na kaway konsensi ka don kaway ka git man kaway konsensi jong MDC don git menta la mi hadin mangila dawa mangi dang mi thmai menta ha ka konsensi jong kaway pa kaway konsensi ka ba don ka surok ka biat lang ba da ya konsensi jong MDC menta don git te kamut ayu kani hato kani la yarai lang da ka kumolong menta la yarai lang su jimut lang da barok ki member jong konsil ban bu gate baik imat na menta ka ikadaw ngimtip ban penmi pisa ban penmi phone na menta jong no ngimtip tama man la ka way ka gate menta ka don ha man la konsensi jong ka MC konsensi jong ka konsil menta tena kali yang jongi ngso khia bat ngso si kani ka jingle jong kini kinong elam jongi hajing sha ki de ban maki ki ban pek ban wat lani ban yeslok lani ban yarap ya ka jing jong pat ba harai maki menta ki nyot ban yang i ya ka khayi ka pateng yang i pai ba ki ha ka jing sha pe mi ha pa po ka jing pe jo ka ka konsel
ki member je konsil so ba petlem ya kani kejing balada pimpek ya kejing mentah kini kisngi lami bun bah ki jing kenrum kenram ngira ngibi bun ma kenrum kenram apa deng ki driver lani ki try truck hagi gate hagi ni kisngi balada bat ngai scam ba hagawi kisngi kan mi kan no ka kenrum kenram kan mi kan no ka kelumar kajing kelumar apa deng ki try truck lani ki driver bat kino upgrade jo ka konsil kamut ba ka konsil ka pansim ya ka jingit klik ba pura dara jia kanu bososi ka konsil ka ban sim ya jingit klik ki member jo konsil baro khoi ki de ban sim jingit klik lem kumta kamut ba ngin nakaliang ngajongi ngim ban sim dala don kanu ka jingjia ngi hab ban mi sha surok laning ya mi madam ban yaki persa ya ka jingle jong ka konsil